Ha ka 22 tarik sngi Palei ka Khasi Students Union, NEHU Unit ka la khang tala shisyndon ïa ka office treikam u Vice Chancellor katei ka skulbah, namar ka jingmynthih jong u halor ki mat jingdawa kaba ïadei bad ka bha ka miat jong ki khynnah pule. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor u General Secretary ka seng u samla Shipait, Lang Rymbai, u la ong ba ki la phah shithi la bun bun sien sha u Vice Chancellor Professor Prabha Shankar halor ki mat jingdawa na ka por sha ka por, kum ka jingwanrah kham bun ïa ki boys school, ka jingpynbha ïa ki hostel, ban thung noh da u Pro Vice Chancellor uba dei u doh u snam Khasi, bad ruh ban pynkloi noh ïa ka jingthungkam ïa ki nonghikai ba pura. Haba pyrshang kylli ki katto katne ngut ki khynnah pule kiba sah ha ki hostel ki la pynpaw ïa ki jingïakynduh jingeh bad ki la ong ba khamtam ka umbam umdih kam dei kaba khuid bad kaba kham sngew eh ka long namar ka jingduna ka um ban sum ban sait. Ki la ong ba ka bording electric ruh ka lip khah khah bad kam don ka khuid ka suba ha ka bam ka dih. Shem jingeh. Nyngkong ka dei kane ka um, ka Aquaguard mo. Kato te han kato pat kane ka geyser mo. Kum ha hostel jong ngi ka geyser ruh tang kawei, ka dei tang kuta ki long te khynnah ruh ngi ïa bun em, ngi don haduh 70 tam em ki khynnah. Te ha sa kawei ruh kine kane ka jingbam, ka bam te kine ki kum kane ka kynroh ruh bun kiba ki la long, ki la khoh te. Ki bun ki la khoh haba la da ngi thiah ïa kumto ki bun ki ju hap ki thiah ïa kumto te. Lait na kata ruh te ka um lei te bun ba da ngi sum ïa em mar syn dep sum ruh ngi la mih khñiang. Te kata ngi hap use beit da ki Dettol ne da ki ban long bad teng teng haba ngi leit na kata ruh teng teng ngi la leit shim dawai shim aïu hangne hapoh health center ruh tang dawai ruh ym don hi ruh. Te kham jynjar hi ïa ngi namar da ngi shabar ruh tang ki pharmacy ruh kham jynjar ban ngin shim mo namar ka jngai hi bad sha kum sha Ïew sha PB ka kham jngai hi ban pharmacy te tang nangne shaduh sha Mawlai ruh ka la kham jngai ba long kham shem jingeh ïa ngi kiba sah hostel mo. Te lait na kata ruh te sa kine ki jingthiah kine ki ruh bun ba kim biang re ki long bun ba ki ïoh, ngi ïoh da kine ki jingthiah ba la kham rim. Te ka kham long kham shem jingeh thiah kam long bit shuh te. Te kita ruh bun ngi complain shi complain, complain shi complain, wat la kata ruh ngi khlem ïoh kata ka result ba biang mo. Te kum kine ki switch ruh bun ba ki sniew. Te ngi complain te kham jynjar ïa ngi namar ba da ngi sah hostel kumto ban khreh kot ban eh kham. Te ka long eh bha te ba ngin kumno ngin thang da mombati ruh, kumno ba ngin thang da ki lights ruh ki la long ka pher em bad kum ki bulb te ki pher hi. Te kita ruh ngi complain shi complain ruh te ki wan teng teng ki ong hana o te ki la wan ta ba da ngi la ai shabi kumto ha ki guard ba kin wan ban repair ruh ki ong o ym dei re hangne, dei ha kiwei. Long kumta shi kumta te thait em. Te kita hi. Fees. Ka fees. Katno ka fees? Ka fees ha kaba ngi wan nyngkong duh te ki ai ka dei 6000 ba ai bad admission bad ei te 6000 bad ka security bad ei te. Tang ba lait nangto pat ka dei noh tang 2000. Jingeh kaba ngi kum ki samla pule kiba pule ha kane ka skul bah NEHU. Te kaba nyngkong eh ka dei khamtam ïa ngi ba shong bos te ka dei ka bos hi. Ha kaba ha kine ki sngi ka bos ka don 12 tylli. Hynrei mynta ka don sa tang hynñiew tylli ki bos kiba ïaid kaba shaw ïa ki khynnah na ki kylleng ki jaka kiba don hangne hapoh sor Shillong. Te ka jingkyrpad jong ngi haba ïadei bad ka bos te na ka liang jong ka NEHUSU bad na kiwei pat ki la na ka por sha ka por. Hynrei ïa kane ka jingdawa nga na ka liang jong u Vice Chancellor ki dang sngap mynthi kim pat leh ei ei. Na ka liang jong ngi ha kane ka por ngi kyrpad ba na ka liang kiba dei khmih ba ki dei ban shim noh mardor ban pyntreikam noh mardor ban ai noh ban pynurlong noh ïa kata kaei kaba ki mat dawa kiba kum ki samla pule ngi donkam. Te ha kaba dei bad ka bos mo. Namar ba ban wan naduh Hynñiewmer, naduh na Rynjah, na Lapalang, da ka kali ïew, kam dei kaba suk na bynta jong ki ban wan man ka sngi ban wan. Hynrei ngi buh ba ka jingkyrpad ba na ka liang kiba dei khmih ba shuwa ba ka por kan poi ba ki dei ban pynthikna noh ba ka bos ki dei ban ïaid kumba ju dei ban ïaid. Namar kumba long mynta ki don hynñiew tylli. Namar ba ki don kiba ki la duh noh. Namar balei kim shym shna. Ki shu buh kumto ki khlem shna. Namar ba dei na kata ka daw ngi kyrpad ïa ki ba kin maramot mardor ïa ki ruh. Khnang ba ka leit ka wan jong ki samla pule kan suk ha kane ka skul bah NEHU. Shuh shuh ruh ngi buh ïa ka jingdawa. Khamtam eh haba dei bad ki guest lecturer kiba dei hapoh ki department bapher bapher. Ngi ïohi ba haba dei bad kane ka bynta ngi shem ki, ngi kum ki samla pule ngi kynduh jingeh shibun namar ba ka jingpynslem ha kaba rukom thung ïa kine ki case lecturer. Namar ba kane ka jingleh jong ka sorkar jong kane kaba dei khmih kan buh jingeh shibun ïa ngi samla pule khamtam eh ha ka jaka ba kin lah ban pyndep kham kloi ki course. Hynrei ka pynlong ban ban ïa ngi ba kin shim ba kin ym lah ban pyndep ha kata ka rukom ha ka por ba biang kaba ngi donkam eh. Te shuh shuh ruh ka mat kaba kongsan kaba ngi ïeng hangne kum ki samla pule ban dawa ba ngi donkam ba kin thung ïa u Pro Vice Chancellor khamtam eh ban peit ban khmih ïa ki jingdonkam kaba kum ki samla pule ngi donkam ha kane ka skul bah NEHU. Ka shu wan sha klas tang, wan sha klas shong khlem ki nonghikai. Kim don jingmyntoi kin wan sha klas namar balei ba ngi peit ki faculties kiba ki recruit man la u snem ki long ki tang contractual. Ne ka lah ban long ha ki hynriew bnai kin renew noh, kin phah noh da kawei ka recruitment process ba kin jied nonghikai biang. Ka long lah ban dei shi taïew, shi hynriew bnai ne ha ki one academic years. Kaba ne ka long, dei ka mat kaba ktah eh ïa ki khynnah pule jong ngi. Ba ngi peit, ba ngi phai pat sha ka liang ki boss. Ba mynshuwa ki boss ki don haduh 97 tylli. Mynta ngi don haduh ar tylli ki boss, tangba kiba donkam, kiba lah ban donkam ka dei tang hynñiew tylli. Kita isto, kane ka long ka pynduh jingmyntoi shibun ïa ki khynnah haba ki wan sha kane ka skul bah. Ki hap ban beh da ka taxi, ha ka taxi ka long kaba rem. Te kiwei kiwei ki issue kiba ngi dawa ha u VC ki long ba ki officers ne kiba dei peit hapoh, kiba don hapoh, hangne hapoh office, hangne hapoh administration. Ki dei tang ki in charge, kim dei kiba ki la thung permanent, ba kin long kiba in charge ban peit bniah ïa ki kam hapoh ne skul bah NEHU.